Keblai pi barong ibidan sobai pi shkani ke thuk kubo meta ka janmet shwabang stang tungin paish kemat pekongsan. Kajing don jong kinong pang baro ki blakwat na kajing pang COVID-19 kalatam ya ka khandai lak. Kiu kajing don jong kinong pang ha jela meglaya sha ka sanspa asau pulangun. Sedang kajing khang dam ka balai sngi Shillong meta ka sngi pediang kinong shong shnong ya ka ra jong ka sarkar. Ompat la benar ya kajing kiu kajing pangkum kajing sapriang hak im lang sa lang ong DHSMI Dr. Amanwar. But nang jur kajing shlei ha asam Bihar let ajing Arab ka National Disaster Response Force but State Disaster Response Force. Ki kubor babnya kajing don jong baro ki bak lakwat na kajing pang COVID-19 kalatam ya ka khandai lak menta ka sngi ka blak kentiu kajing don ki bakwat sha ka handriu pulai point khandai puar na ka shispa ha kari katanat jong ka kwat ka khya ka lai thu ba sau khandai hajar khandai spa lai puwe ngut ki don ki bala yo thmai ya ka ne kajing pang ha kari ha ka shisngi ka bla penkiu kajing don ki nok pang sha ka khat sau lak lai pusan hajar sau spa san pulai ngut ha ka wei pat kalyang hajala meglaya la yo lumba don khat khandai ngut ki bayo thmaya ka jingpang menta ka sngi ka bala pinpoy ka jingdon ki nong pang ka jela sha ka sanspa sa phulai ngut ka jingdon ki bala yo jingkot ka long lai phu prangut ka bala pinpoy ka jingdon ki balai kot baro sha ka shispa nyo phulai ngut ki bor pinya district jong ka East Khasi Hills kala pinbana shu ya ki containment zone hadien bala shem ye ki nong pang ki ba test positive but ki high risk case kini ki containment zone ki bathmai ki kinthut ya santli ki longyeng hajan ka linti sif mandir ka bahab apo block 2 jong ka pinthor ba boro shilinter ka linti ka balet sha sen nanak school pinthor ba ka tu ka ni ki yeng bala ithu jong ka circle 1 but circle 3 jong ka shnong maupat nong mensong na lord ki wei de Lapin jari biang ya kajing khang kherdap Shillong bat ki jaka ba marjan na do kesenya jong kasngi ublei na kadaw ka jing peteng ka jing pur stat jong ka jing pang COVID-19 ha ka nong ba bat ha keleng ki benta jong ka jilla halor jong ka ni ka rai jong ka sarkar jilla ban penjari ya ka jing khang kherdap ka balai sngi ha Shillong bat ki jaka ba marjan ki nong shok shnong ki lap riang ya ka ni ka rai bat ki lapin pauru ba don kam ban bo ya ki jing perking ki bating ya ki tu ki ba pen ken ya ka ni ka jing khang kherdap bat dei ban bot perking ba ki kendon khnang ban la ban te la kam ya ka jing sapriang kani ka jing pang tungin khmi khindian halor kani. It's a great decision and we cannot suggest one-sidedly like yes, total lockdown is only solution or so on and so forth. We have to see the situation. If the situation is going worse, we have to implement a total lockdown. If we still can control and if not to the extent like community spread, then a containment zone is the best way. स्ट्रिक्टली एकदम गवर्नमेंट को वो करना चाहिए, फॉलो उसको करना चाहिए कि स्ट्रिक्ट करना चाहिए कि वहाँ का आदमी निकल के दूसरे एरिया में जा रहे हैं वहाँ ज़्यादातर के एकदम स्ट्रिक्ट करना चाहिए. वहाँ के आदमी कभी देखो कहाँ चले जा रहे हैं, कभी कहाँ चला जा रहे हैं. इसी के लिए पहले 2, 3, 4 तक बढ़े, उसके बाद आस्ते आस्ते बढ़ते गए कंटेनमेंट जोन. हाँ, तो इसके लिए गवर्नमेंट को एकदम स्ट्रिक्टली एकदम उसको करना चाहिए, फॉलो करना चाहिए और पब्लिक को भी इसको फॉलो करना चाहिए कि वहाँ से निकल के दूसरे जगह ना जाए. Kajing kiu ki bapang COVID-19 kadang yai peteng hadu anin kesngi bat kajing e per ha pedeng kajing don ki nong pang na ki tanat shipai bat ki riu pat ba kala nang duna ha ka basedang hadu kumba khandai pho na ka shispa ki nong pang ha ka jela ki dei ki shipai BSF Assam Rifles bat ki shipai Army bat Air Force menta pat kajing kiu ki bayo ya kajing pang na keleng ki shnong ha Shillong bat ki wei de ki benta jong ka jela kajing e per kajing don jong ki nong pang ha pedeng ki tanat shipai bat ki riu pat ba kala Duna Shibun UDHS Dr. Amanwar ilai thu ba ondang wat bnya shu ba lada la ne em bandon kanu ka jing sapriang ha ka imlang sa lang da ka ba benra ba onla ban pin bena ya kata tang lada ka sarkar kamla ban wat ikatelong ba ka ni ka jing pang ka sapriang ha ba kli halor ka ni ka jing le ikites ha kishnong I Dr. War ilai thu ba onla ban sedang no ha kanu ka por onda ka tanat ka kot ka khya kala da pan pin kre da ka jing mi jong bun ki jing tho ham saya halor ka jing don jong ki bayo ikini ka jing pang I Dr. War ila ong baki pat ba ki day ban up ya ka jing pentep ka bakhat do na DHS. Containment zone ko bangilya mantra ka long ni laga kitu ki high risk ki bari na to containment zone mila test ki long negative tang di sapalak na to containment zone
containment area ni ya ketuka jing mana ni bukan bisa pelak meski baru vintage itu containment zone mana kalau positif nak kalau cakap datang ibu ni apa containment area itu kenapa makanya ke message kan ya caki nongsong sedang tu kaya mai telarang ni perlu containment syatan ni ketuka area lagi tes tu ibu hajan tam nilai bagi long negatif kebot yang ni ga ai jing Office rekam USP jong ka Kliat Police Station bat ka Kliat Women Police Station ha East Giant Hills kala khangkhar dap shwa shipor hadin ka jingdon ki bayo ki jingpang COVID-19 ha kasngi satjain balala ki pulit jong baro artli ki police station ki ladon ha padang ka jing sumar khnang ban yo ban khmi bnia bat ya menta baro ki kam jong ki police station lapin kenria no shalat rambai outpost ha ka we pat ka benta menta kasngi ha West Giant Hills district la pha bansa ke penkerpang ya ka tu ni ki pulit habak range kilat patai khubor USP jongka West Giant Hills district u Bikram di Marak ulai thu bakini ki pulit ken hab bansa penkerpang yelede nakadaw bakilai jan bat weu nong pang ublayo ya kane ke jingpang COVID-19 ya kane la le kum kala jingeda bat ken hab bansa atas shwa ha shwa bakin peteng biang ya ki kam jongki ulo ong shu bakatanat kala dep at pen biang ya ki jakasa penkerpang ha police reserve la dadon kam We have come to know a little bit of exposure by our force personnel. So immediately what we did as a precautionary measure, so far none of them has tested positive. But as a precautionary measure, we are asking them to isolate themselves either in their homes if they have got a facility. If they don't have a facility at home, then we request to put them in the institutional quarantine. That is as a precautionary measure. Daga jingwan jong ka liur ka jingpur stat jong ka jingpang malaria kalabo jingma haki thai kappo jong ka India bat Bangladesh naba kani kala ban kata ki sipai ki ba apahara habak mi iya kani manla usnem ki sipai ki ba apahara haki thai kappo ki ju yo ya udawai ban yakun persha ya kani ka jingpang ha kabaya dei bat kani u doctor jong ka tanat BSF ulai thu ba kani ka jingpang ka kham duna hari Khasi bat Giant Hills rei ka babuan bha ka dei Hagaro Hills ha ka ju ka por ki sipai BSF ki la yo mar dor ya kila jengerap na kinong sumar jong kani ka tanat The Khasi is a Jaintia, we are free from malaria, there are no such cases. But in Garo Hills, of course, and those the areas which are closer to the Assam border, like Mankachar, Mahendragarh, Rampati, there we get the malaria cases. So now we will have to fight the double disease. But the good thing is that if you treat malaria internationally, which is now being taken the hydroxychloroquine, it is used for malaria, so it will cure the both. So nothing to worry. We are at comfortable position. Kajigsley Assam mataksi kala khamjai jai ha kabaki district ki bashak ta jur bha ki don sa arpho artili ha kabah nin kasngi ki don hadu arpho santili ki district ki balasha tap na kajigsley kat kum ka kerwo ni ki bor ba deikmi lai thu ba arpho sau lang ngot ki pat ba ki bashak ta na kani kajigsley mentri rang ba ka jala Assam usar bananda sonowal ula let sau sngi sha kini ki jaka ban lej ngo ya ka district bashatei jong ka Assam ka bakin thop ya ka majuli kat ba ha Bihar ka jingsley ha ki khatway tili ki district kadang yai peteng na ka jingwan tu jong ka road wa ka badon ha champara ba darbanga ki jaka ka badon ha champara ka basley da ka ka blapen longru ya ka gadha kajan lat lapur jong ka teteria block kancha atap lup ha ka ka betut na kamla balan ka latap ikishnong ki thau ha ki wati block jong ka darbanga ha den ba ka na ka road wa dumri gutli ka lakiu ba tap lut ya ki jaka mentapat ngina pet ka jinglong jingman ka subneng ka jingshit ka long 8% degree Celsius ba ka jingkiat ka long khat khandai point sun degree Celsius ka jingsngem ka haw ka long prapu prana ka shispa ka po minstep bat khandai puwe na ka shispa ka por janmi ka jinghap slap mata ka singi ka long 8.9 mm ka subneng ka num o ashlong pa ki jaka pa marjan kan don ru ka jinghap slap ka ba malu malan Shwaban pinkut ngina phai biang sakshi sian chikimat ba kongsan kajing don jong kinong pang baro ki blak kwat na kajing pang COVID-19 kala tam ya ka khandai lak ki kajing don jong kinong pang hajala megalaya sha ka sunspa sa pulangun
sedang ka jengkhang dam ka balai sngi Shillong mata ka sngi pediang kinong snong ya ka rajong ka sorkar. Pat lak ban penbenaya ke jengkiu ke jengpang kum ke jeng sapriang ha ke imlang saklang ong DHS MI Dr. Amanwar. Bat nang jur ke jeng shlek ha Assam bat Bihar let ai jeng erap ke National Disaster Response Force bat State Disaster Response Force. Parlok katung la poi shubukut jeng tuk kubo jeng imenta ke janmiat hadu benishem biang bat pila syai kesi kublai pi paro. पेड़ो पाको बारूमा सहज पत्थर मिट्टी झरने का पानी भी बंद लैंडस्लाइड होने के लक्षण अरे सब लोग इकट्ठे हो क्या खबर है डाग बाबू खबर कुछ ठीक नहीं है काका लैंडस्लाइड होने का खतरा है अरे किसी सुरक्षित स्थान पर चलना पड़ेगा ऐसे कैसे घर बार छोड़ दे अरे घर की चिंता